Presiden ka BJP Meghalaya Unit ba Ernest Maury ula ong ka party kamting ya ka All India Trinamool Congress da ka ba ong ba ka datang ka sensan partai ha West Bengal da ka ba kedui ki pait ba ban pai khamat sya ka BJP kum ka sensan partai ba he hari India ula ong ba ka All India Trinamool Congress kamla ban wan ra ekaroi ka par kum ka BJP ula pen pau ba kalong kaman ka san partai ha ka jilla kalong ka ba pher bha ya ka balak milenti banja saune sanmnai shwak election henrei kala da jamenta Hawi day bakti MC ngimron ay ban ong manta kila day maki kita ki major opposition mo hapo ka state ka jongi handai nga keren bunsin ngong ba ka TMC hi ka day ka regional party ka bodon tangpo West Bengal kamni ka national party te nginang ya pechwa ngimpat la ban ong ay menta handai ngam idon ke iru pat lada makiru da kikwa ban wan sya ka national stream ni welcome kila ban join ru ndon ai bano hakbai dai bakadi cingki follow to kadiga sign partai ngala kren nang mut bakan ja kini ki berkhot saubnai sanrai swak election hanrei kala jia no mentah ta hang ni nga bu akipai ba ban bisar ba laraki pait pa akikwa bakan wan ka sorkar ka baskem ka sorkar ka bonra ya ka development ka sorkar ka ba khut ngaso ba ki pait ba hakani ka por kidai ban phai kmat no syaki national party kamtam ka BJP